ka khubor na bynta ka jong ngi, ka jingim kaba thymmai lyngba U Jisu Khrist. Bad ka khubor kaba ngin ïa sam hapdeng ka jong phi ha kane ka por ka dei ka jingkhot sha ka jingjahthait, ka jingkhot sha ka jingjahthait. To ngin ïa dem lang Trai ka jingduwai sha ba ngin ïaid shaphrang ïa ka bynta. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa jong ngi ba ha bneng. Ngi ainguh ïa me keiñ A Blei ha kane ka step kaba ngi ïoh Jisu ba kordor. Nga duwai noh Trai ha kane ka por ïa ki mynsiem kiba kordor keiñ A Blei, kiba donkam keiñ ko Trai ban ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me A Blei. Trai nga duwai noh keiñ ko Trai Mynsiem jong me un ïoh keiñ ko Trai ban pynkhih laitluid keiñ ko Trai ha kane ka jaka keiñ A Blei, kaba ngi ïalum lang ba ngi ïaseng ïa ka kyrteng ka jong me keiñ Trai Jisu. Ba U Mynsiem un ïoh ban pynkhih keiñ ko Trai ki dohnud keiñ A Blei kiba don keiñ ko Trai, ban pynjem noh keiñ ko Trai lyngba U Mynsiem jong me kiba don hapdeng ka jingïaleh ka jingim keiñ ko Trai, ha ka jingpang ka jingshitom keiñ A Blei, ha ka mynsiem bad ha ka doh keiñ ko Trai. Trai ngi duwai ki kam bah jong me kin jia na kane ka jingïalang keiñ A Blei. Trai ngi sngewnguh ïa ki kam bah ki pynlai ki jong me kiba me dang ïaleh ha kine ki sngi kiba mynta keiñ ko Trai. Bad ngi kam nongkyntiew keiñ ko Trai ha kane ka por baroh ha ka jingpynïaid ka bynta jong me keiñ A Blei. Shim ma Trai ka burom ka jingïaroh ngi ai sha me keiñ ko Trai. Nga duwai da ka jingngeit kaba skhem keiñ A Blei, kaba shakri barit jong me keiñ ko Trai. Nga duwai ka jingïalam ka jong me keiñ A Blei, to long ma me ha shuwa keiñ ko Trai. Ïa kiei kiei baroh keiñ A Blei nga duwai da ka jingngeit ha ka kyrteng jong U Trai Jisu. Amen. Ka jingkhot sha ka jingjahthait. Ngi ïohsngew ïa ka jingpule mynne na ka ktien ka jong U Blei, kaba la pynsngew hapdeng ka jong ngi na ki ar tylli ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel jong u Matthias bad na ka shithi ka jong u Petros. Ba kine ki kyntien ki kren shaphang kaei ka jingïashem ha ka jingim ka jong ngi. Bad sa kane kawei ka dkhot kaba nga kwah ban pynpule lang hapdeng ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta, bad kaba ngin ïoh ïa kaba ngin pynleit jingmut, ka dei na ka Gospel ka jong u Lukas. Ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 21 bad ka dkhot kaba 34, bad ki kyntien kiba ong kumne: Namar kata to sumar ïalade, ïoh kumno kumno ba ki dohnud jong phi kin sngewkhia da kaba bam lanot, bad da kaba buaid, bad da ki jingkhuslai pyrthei, bad ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Kine ki kyntien kiba u Lukas u kren hangne, ki jingkhuslai pyrthei. U ong, to sumar ïalade na kine kiei kiei baroh, ba ïoh ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Khyndiat haba ngi peit ïa ka jingjia ha ka pyrthei kaba mynta, nga kwah ïa kaba ngin ïaid sha kane ka bynta, ka subject ka dei ka jingkhot sha ka jingjahthait. Lehse phi lah ban ong, kaba kumno kata ka subject, ka jingjahthait kaba kumno? Ngin ïa phai khyndiat ha kaba dei bad ka jingjia ha ka pyrthei kaba ngi im ha kine ki sngi mynta. Ngi im ha kine ki sngi kaba ngi ïaid ryngkat ryngkat shibun kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïaid ryngkat ryngkat ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Bad bun ki briew ruh ki khmih lynti ïa ka jingim jong ka jingsuk ka jingshngaiñ. Nga ngeit skhem bad ma nga bad ma phi ruh ngi khmih lynti ïa kata ka jingim kaba suk kaba shngaiñ. Ba dei na kata ka daw ka don ka jingpynbit pynbiang ban phikir na kiei kiei kiba sniew ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong ngi, bad ha kiba bun ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Bad don ruh kiba pyrshang ban lait na kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ïaleh da ka bor. Haba ong jong kane ka pyrthei ka kynthup shibun kiei kiei kiba long kiba sniew ki jong ka. Bad haba kylli ha kine ki sngi kiba mynta, haba ngi kynduh ïa ki para bangeit, haba ngi kynduh ïa ki bahaïing ki basem, ki paralok parajong, ngi ju kylli bha ïa ki jingkylli, nangta phi long kumno? Bad shibun ki jubab kiba ngi ïoh, bad kawei na ki jubab kaba ngi kham ïohi bha ha kine ki sngi mynta ba ngi ïoh ka long, shu biang hi, ngi ïa ïaid ryngkat ryngkat, mo, shu ïa pang ïa pang, ïa ïaid ïa ïeng, ba ong. Ngi ïa ïaid ïa ïeng ryngkat bad ka jingpang ha ka jingim ka jong ngi. Bad ki sngi kiba ngi im mynta, shisien pyrkhat ka dei ki sngi kiba lehse ngi la ong ka jingstad ka la roi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh lypa ïa kata. Ka jingstad ka la roi, bad ngi im ha ki sngi kaba la pynsuk shibun ïa ngi kiei kiei baroh. Ka la pynsuk haduh katta katta ïa ngi ha kaba ïadei bad ki kam ki jam, bad nadong shadong kaei kaba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka jingim ka jong ngi ha kine ki sngi ba mynta, ngi ïohi ka jingmih jong ki kor ki bor kiba thymmai, kiban pynsuk na ka bynta u paid nongshong shnong. Ka jingstad kiba la roi, ki technology kiba ngi ïohi, kiba mih thymmai ha kine ki sngi ba mynta, kaba ngi ong kita ki AI technology. Lehse phi lah ban ong balei pynïohsngew ïa kita baroh ha kane ka jingshakri Blei. Kine baroh ki dei kiba ngi ïaid lynti man ka sngi te, kumno ngin ïaid lait na ki. Hynrei wat la dang ma ki, ki la pynsuk shibun ïa ka jingim ka jong ngi. Don shibun pat de kiba don hapdeng ka jingkhuslai jong ka jingim. Namar ngin hap ban ïabeh. Wat la ki la pynsuk, ki la pynstet ïa ka kam kaba ngi ïaid shaphrang ha ka jingim ba man ka sngi. Ngi dang don ha ka por, ngi dang im ha kane ka sngi kaba ngi ïabeh. Shano ngi kyrkieh, ngi ïabeh ïa ka kam. Wat ma nga kumjuh, dang mynhynnin ka sngi ngi dang wan bad ngi dang mih na ka jaka kaba ngi ju hikai ïa ka jingrwai na ka Youth Convention kaban sa long ha u bnai December. Nga la hap ban roi shuh bud na kata ka jingpractice, ma nga don sa kawei ka kam ban pyndep. Uwei u paralok u la pynsangeh kata ka kali, nga ong wat sngew ei, nga kyrkieh, ngan hap ban beh sa kawei pat ka kam. Nga ngeit skhem ba ngi baroh ngi don ha ka jingbun kam ha ka jingim ka jong ngi. Ba kane kawei ka kyntien Khasi kaba ngi ju ïohsngew barabor, kaba ki ong, don ka ma haba la than eh ka suk. Don ka ma haba la than eh ka suk. Ngin ym pynshong nongrim ïa ka, hynrei nga ngeit skhem ngi sngewthuh. Wat lada ngim pule ïa ka, hynrei practically ngi lah ban ong ha ka jingim ka jong ngi ka long kumta. Don ruh bun ki Khristan kiba don ïa kane ka jingpang jong ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong ki. Haba ngi peit ïa ka statistic jong ka worldwide statistic, lane kata ka jingkheiñ ha ka pyrthei baroh kawei shaphang kane ka jingkhuslai, la ong ba 41% ki briew ha ka pyrthei ki don hapdeng ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong ki. Nangta de 45% haduh 47% ki briew ki don ha ka stress ha ka jingim ka jong ki. Kata ka stress, shibun ka jingstress ha ka jingim ka jong ki. Ki khuslai ïa kiei kiei ha ka jingim. Ngim lah ban lait na kine kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Ba nga ngeit skhem hapdeng ka jong nga bad ka jong phi ngi mad ïa kiba kum kine. Balei ngi ju don ïa ka jingkynduh lang kum ki bangeit? U nongthoh sha ki Hebru u ong, wat ju ïeh noh ïa ka jingshakri lang. Wat pep noh ka jingshakri lang. Namar ha kane ka jingshakri lang ngi ïoh ka ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba im. Kumba u Lukas u ong, to sumar ïa lade kein na ki jingkhuslai pyrthei bad na kiei kiei kiba bam lalot bad na kiba buaid. Husiar, sumar na kine baroh ba ïoh kata ka sngi kan lap kyndit kein. Ha ka jingim ka jong ngi ngi ïaid, ngi ïeng, ngi trei, ngi ktah. Ngi leit sharum bad shaneng ha ka jingim kaba man la ka sngi. Lehse ngi lah ban ong kane kam dei tang hi uwei ar, hynrei ha ka pyrthei salonsar ngi ïohi. Ngi ïaid ngi trei ryngkat ryngkat bad shibun kiei kiei baroh kaba ngi mad ki shem ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Bad kane ka jingkhuslai, kaei kaba jia, ka kha ïa kaei? Ka jingkhuslai ka kha kein ïa kata ka jingpang kaba ha rukom. Bad ha kawei pat ka ktien ki ong ka kha ïa kata ka psychosomatic illness, kaba ktah kein ïa ka bor jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ki briew. Lah ban buh ka jingkylli, kumno kein ngin ym khuslai? Ka bam ka dih ngim biang, ka kam ka jam ngim biang, kiei kiei kiba ngi leh kim biang, kumno ngim khuslai? To ngin tip ïa kane kawei ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa nga ïa phi, kiar na ki jingkhuslai pyrthei. Ki jingkhuslai pyrthei, ka medical guide kaba wanrah ka jingkheiñ ka jong ki ha ka bad ryngkat ka jingai jingmaham ka la ong kumne. Namar ba bun ki briew ki don hapdeng jong ka jingïaleh ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingkhuslai, ka stress, ka depression ha ka jingim ka jong ki. Kawei na ki medical guide ka la ong kumne. Kumba 1 billion tyngka, kumba 1 billion tyngka ha ka shi snem ha ka pyrthei baroh kawei la pynlut ha ki dawai ban pynjah ïa ka jingpang khuslai ha ki briew. ban pynjah ïa ka jingpang khuslai, ïa ka stress ka jong ki, ïa ka depression ka jong ki. La die ïa ki dawai ba ki briew kin ïoh ban dih ïa ki, bad ba ki dih ki pynjah thait shipor ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ha ka jingim ka jong ki. Kiwei pat ki dawai kiba ki mih na kiwei pat ki company, lehse ki lah ban ong kaba pynlong ïa kita ki thied ki jaw ha ka jingim ka jong u briew ba kin long dull, kaba ong ka ktien phareng, lane ba kin jah thait shipor ïa ki thied ki jaw nangta da ka jabieng ka jong u briew, ka jinglong ha ka met. La die ba kum kita ki jait dawai ha ka shisnem kumba 5 million dollar ha ka shisnem. Para mynsiem, phi lah ban ong, kaba mut ngin ym ïa die dawai shuh lada ngi shitom. Ngam mut ban ong kumta. Hynrei ngi wanrah ba ngin ïohi ba kine ki dawai ki don na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah, na ka bynta ka jingkhuslai ka jong u briew. Hynrei uwei na ki doktor, W. C. Menninger, u ong kumne, u briew u psychiatrist, u ong, u ngeit ba shiteng na ki nongpang kiba wan ban shim dawai na ki doktor ki don kein ïa ka jingpang kaba shyrkhei ha ka dohnud ka jong ki. Bad u ong kumne, ka jingpang kaba ki don hapoh ka dohnud ka jong ki ka dei ka thma jong ka jingbitar, kaba pynlong ïa ka jingkhuslai, ka stress ha ka jingim ka jong ki. Kaba ar, u ong, ka lah ban dei na ka jingtieng ha ka jingim ka jong ki, kaba ki stress ha ka jingim ka jong ki. Dang mynta kine ki sngi uwei na ki para bangeit i ong, Pastor, pynbuh lem ka jingduwai seh. Ha man ba nga duwai te nga tieng beit ban duwai. Nga khapbrip ki khmat, nga sngew ba don mano mano ba ïeng hajan jong nga. Ngan tang shu khreh ban duwai, nga la tieng, ngam nud ban duwai. Ka jingtieng kaba pynlong ïa u briew ba un khuslai. Ka jingpyrkhat kaba long negative. Ka jingpyrkhat ïa kiei kiei kiba sniew. Kine ruh ki pynlong kein ïa ngi ki briew ba ngin don hapdeng jong kita ka jingkhuslai. Sa uwei pat u Doktor T. Holmes, uba dei u psychiatrist, une ruh u ong ba kiba bun ki briew kiba don ha jingkhuslai ki khuslai. U shim ïa kane ka statistic ha ka jingwad ka jong u, u ong 100% ki briew kiba don ha ka stress ka jong ki ka dei na ka daw jong ka jingkhlad noh u tnga lane ka tnga ka jong ki. Nangta u ong shuh 63% ki briew kiba stress ha ka jingim jong ki, kiba khuslai, ki dei kita ki briew kiba don ha phatok, kiba shah set jail, ki don hapdeng ka jingkhuslai. 50% ki briew kiba shongkha shongman ki don hapdeng jong ka jingkhuslai. Ki don ki briew kiba khuslai ha ka khaïi pateng, tang kumba 40% ki khuslai ha ka khaïi ka pateng ka jong ki. 37% kiba khuslai lane kiba stress na ka jingkhlad noh kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. 60% kiba khuslai ki khun ki kti ki jong ki. 30% kiba khuslai shaphang ka loan kaba ki don, ka ram kaba ki shah ha kiwei pat. 53% kiba khuslai na ka koit ka khiah ka jong ki. 20% kiba khuslai, kaba kham rit kane, ki khuslai, ka jingkhuslai ka jong ki dei kaba ki pynkheiñ ïa ki aiñ jong ka shnong lane ki aiñ jong ka sorkar. Ka kham rit ka jingkhuslai jong ka jingpynkheiñ bad ka kham bun ka jingkhuslai jong kiwei pat. Shano ngin phai kein ha kine ki sngi? Hato ngin shim dawai? La biang. Namar ki la mih ki dawai kiba shyrkhei na sngi ba mynta, kaba phin dih ïa ki, phi la jah lut kita ki jingkhuslai ka jingim ka jong phi. Kam dei eh tang ka kiad, ka kiad ka dei kaba pynsniew, kaba pynsniew tam, ngi tip ïa kata. Ki don ki dawai kiba pynjah te ïa ka jingkhuslai ka jong nga ka jong phi. Hato ngi hun la ka hun ne? Ngi long la ka long kumne, ngi long ngi biang ngi. U Blei u tip kham bha ïa ka jingim ka jong nga. Sa shisien ngan pynkynmaw biang, ka ktien jong U Blei ka ong sumar. Sumar ïa lade ko ki para mynsiem. Ka jingkhuslai ka la sdang naduh Genesis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9 ter ter. Ha kaba u Adam bad ka Im ki la pynkheiñ kein ïa kata ka adong ka jong U Blei. Bad haba ki la pynkheiñ, ki shaktieng, ki khuslai ha ka jingim ka jong ki. Bad shuh shuh da haba ngi peit, ka don shibun ruh kata ka jingtim noh ka jong U Blei. Genesis 3:16 bad Genesis 3:19, kaba U Blei u tim ïa u khun bynriew ba kan don ka jingshitom ha ka kha ka pon jong ka briew, ba kan don ruh kin hap ban trei shitom ban ïoh ïa ka bam na ka umsyep ka jong ki. Te na ki jingjia kiba ngi ïohi ha ka ktien ka jong U Blei, don ar jait ki jingkhuslai kaba ngi lah ban ïa peit tang ha kane ka sngi kaba mynta. Ki don ar jait ki jingkhuslai kiba ngi lah ban ïa peit tang ha kane ka por mynta. Ka jingkhuslai kaba nyngkong ka dei ka negative, kaba long negative ngi lah ban ong, lane ngi lah ban ong ka long kaba smier. Bad ka jingkhuslai kaba ar ka dei ka jingkhuslai kaba long positive. Ngam ong ba ka dei ka jingkhuslai kaba bha, namar ka jingkhuslai kam pynbha ïa ngi. Hynrei ka jingkhuslai kaba ar kaba long positive kaba mut ka jingkhuslai pat kaba pynbha ïa ka jingim ka jong ngi. Phi lah ban buh ka jingkylli kumno ka jingkhuslai ka pynbha. Kaba nyngkong, balei ka jingkhuslai ka long kaba sniew? Ngi khuslai teng teng. Bad ka jingkhuslai kaba khraw eh kaba ki briew ki khuslai ha ka pyrthei baroh kawei, ym tang ha ka niam Khristan, ha kiwei pat ruh ki jait niam, ka dei ka jingkhuslai ïa ka pop. Namar ka pop ka wanrah kein ïa ka jingïap. Ka pop ka wanrah kein ïa ka jingïap. Bad dei na kane ka daw ba wat u briew u bym ngeit ïa U Blei u dang duwai ruh ha U Blei ba un map ïa ki pop ki jong u. Rom 6:23 ka kren ïa ngi ïa kata. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Kaba ar ka jingkhuslai ka dei ka jingkhuslai ban pynbha. Kumno ka pynbha? Wat haba ngi tip ba kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi ngim lah ban leh da ka bor lade. Ngim lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka pop ka jong ngi da ka bor ka jong ngi. Hynrei ngi tip ïa kane kawei, wat la ngi long kiba tlot ha ka jingim ka jong ngi, ka jingkhuslai kaba ar kaba pynbha ïa ngi ka long ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi don ka jingkyrmen kaba skhem. Ngi don kein ka jingkyrmen kaba skhem ha ka jingim ka jong ngi. Namar U Trai Jisu u la ïap, u la shah kein na ka bynta ka jong ngi. Ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3. Ba ym tang kumta, bad ym tang kumta hi kein, hynrei ngi sngewkmen ruh ha ka jingjynjar, da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah, ba kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem, ba kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen. U Paul u ong, ngi sngewkmen ha ki jingjynjar da kaba ngi tip pat. Ym dei ki khlem tip, da kaba ngi tip pat, u ong. Mo? Ba ka jingjynjar ka pynlong ka jingïaishah, ba kata ka jingïaishah ka jingshem mynsiem, ba kata ka jingshem mynsiem ngi don pat ka jingkyrmen. Don bun ki briew kiba khuslai, bad ki khuslai ha ka jingim ka jong ki khlem ka jingkyrmen. Ki khuslai ha ka jingim ka jong ki khlem ka jingkyrmen. Bad bun ngi tang na ka daw jong ka jingstress, ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong ki, ki shim noh wat ïa la ka jong ka jingim kaba long ïa pyrshah bad ka aiñ Blei. Ngi kynmaw ïa kawei ka jingjia katba U Jisu u dang ïaid ha ka nongbah Kana sha Jerusalem ban leh burom ïa kawei ha kawei na ki jingkhawai niam jong ki Jiw. Bad haba u la rung hapoh kata ka nongbah, kaei kaba jia, la ong ba u la rung kata ka jaka, bad kata ka jaka ki don san tylli ki baranda. Bad ha kita ki san tylli ki baranda, la khot ïa ka ha ka ktien Hebru ka ktien Bethesda, don ka pung sum hangta. Bad kine ki briew kiba ju thiah sawdong ïa kata ka pung, ki don kiba pang ïap shiliang, ki don ki briew kiba dkoh, ki don kiba matlah. Bad la ju don ka jingbatai hangta ba ha khep ki la don uta u angel u la wan ban pynkhih kata ka um, bad uta uba ryngkoh nyngkong kata ka um un ïoh khiah na ka jingpang ka jong u. Bad U Jisu u la ïaid hapdeng jong kata ka bynta. Hynrei um shym la leit ban pynkhiah lut ïa baroh. U la leit beit beit ban pynkhiah ïa uwei u briew uba la shitom 38 tylli ki snem, u la shu thiah hangta. Kaba lyngngoh ka long balei U Jisu um shym la kren ïa kiwei pat, lane um shym la pynkhiah ïa kiwei pat, u leit beit sha une u briew. Une u briew ba 38 snem um shym la khot u, um shym la phah u ban duwai. Um tip ruh ba une u dei U Jisu ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong u. Hynrei U Jisu u la leit beit sha u. Jisu u la kylli u, me kwah ban thiah? Bad ngin shem ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba une u briew 38 tylli ki snem u la shong ne. Bad U Jisu u wan bad u ai ka jingpynkhiah. Bad teng teng ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ngi pyrkhat. Ngi ju pyrkhat ha ka jingim, ngi mutdur. Ngi ju mutdur ha ka jingim ka jong ngi. Ba la long kumto te ma ïa long shato. Ngin shu hun la ka hun, ngin ïa long kumne. Namar U Blei u la ai ngi kumne, ngin leh kumno. Ngi klet noh ba U Blei u don ïa ka plan na ka jingim ka jong ngi. U don ïa ka plan kaba khraw eh na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Ka plan na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Bad bun ngi hun ban shu shong dkoh noh ha ka jingim ka jong ngi. Kumba long une u briew, lada une u briew u shu shong mynta, ong, ngam donkam ïa me Trai. Ngam donkam ïa me U Jisu. Ngan sa dkoh hi ha kane ka pung. Lano lano ruh nga ngeit un ym lah ban leit. Namar ba u long u dkoh. Bun ki briew ha kine ki sngi kiba mynta ngi beh noh ïa U Blei shabar. Ba ïa U Blei, ngam lei lei. Nga lah ban leh hi ïa kane, A Blei. Don kiba mad ïa ka jingeh ka jong ki lei lei. Kiba thad ïa ka jingeh ka jong ki, ki jingkhuslai. Te sa ïa kine ki sngi mynta kaba ngi ïohi, ki don ki social media. Ngi thad ïa ka jingeh kaba ngi mad te ha ka social media ba kiwei kin tip. Don kiba jied ki paralok ka jong ki ba kin ïasyllok. Bad don ruh kiba set kut ïa lade, ki leh kumba ym jia ei ei ha ka jingim ka jong ki. Bad bun kiba suicide noh na ka daw jong ka jingkhuslai. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa nga bad ïa phi. Ym dei tang na ka pop, hynrei wat na ka jingkhuslai ka jingim ka jong ngi. Namar ngi ïohi ki sngi kiba mynta, ka jingkhuslai ka dei kawei kaba la teh la khum shibun ki para mynsiem. Shibun ki la teh la khum. Bad baroh ki don ha kata ka jingim lehse ngi lah ban ong kaba ngi ïaid lynti ïa kine kiei kiei baroh. La ka long ha ïing, ha jingtrei, ha skul, ha college, ha ka balang, ha ka imlang ka sahlang, ki paralok bad ki paralok ki jong ngi, shynrang bad kynthei, u tnga lane ka tnga, ki khun ki kti bad kumta ter ter. Kam pher lada ngi rit, kam pher lada ngi khraw ha ka jingim ka jong ngi. Ngi mad beit ïa kine kiei kiei baroh. Ha ka pyrthei baroh kawei, ka worldwide statistics sa shisien pat haba ngi peit katkum ka jingwad bniah ka jong ki long, kham bun kiba stress ha ka pyrthei baroh kawei ki dei ki samla bad ki samla rangbah. Bad kiba la kham tymmen, la kham duna ïa ka stress ha ka jingim ka jong ki. Ka ktien phareng ka ong, "What is your problem?" Kaei ka jingeh ha ka jingim ka jong phi? Kaei kaba phi don ha ka jingim ka jong phi? Teng teng ngi duwai ïa U Blei, A Blei, nga mad ïa ka jingeh. Bad ngi ong U Blei um shym jubab ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingduwai ha ka jingim ka jong ngi, hynrei U Blei u long uba dap ha ka jaka baroh. Don kiba buh ka jingkylli, te balei U Blei um shim noh ïa kine ki jingeh ha nga te? Ngam lah shah shuh ïa kine ki jingeh kaba nga mad ha ka jingim ka jong nga. U Paul u ong ïa kine ki ktien ha ki shithi kaba 2 Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Ko ki para mynsiem, ngim shym ïaid ha ka jingim da ka jingïohi ki khmat ka jong ngi. Ngi ïaid kein da ka jingngeit. Ngi ngeit ha U Khun U Blei ba im, uba long Jisu Khrist. U Blei u dang ïai jubab ïa ka jingduwai ka jong nga ka jong phi, ko ki para mynsiem kiba la dup jingkyrmen, kiba la ong ba U Blei um sngap shuh ïa nga bad ngam duwai shuh shuh. Ym don kawei ruh kaba ym lah U Blei. Ym da kaba lehse ngi lah ban ong U Blei bunsien um ju shim noh ïa ka jingeh na ka jingim ka jong ngi. Hynrei u ai ka bor ka jingstad ha nga bad ha phi. Kumno ïa kaba ngi lah ban jop kein ïa kita ka jingeh? Teng teng ngi duwai ïa U Blei, Blei shim noh Trai ïa kane ka jingeh, shim noh Trai ïa ka jingkhuslai ka jingim jong nga. Lehse ngi lah ban ong ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin pynthymmai ka jingduwai ka jong ngi ba, A Blei, ai bor ha nga ba ngan lah ban jop ïa ka jingïaleh ha ka jingim. Ngin ym lah ban lait na kane ka jingeh ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, husiar na ka jingkhuslai pyrthei kiba kynja doh. Bad ha ka Baibl baroh ngi ïohi ba ki don ki briew ruh ha ka Baibl kiba don ha kaba kum kane ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ki. Ngi shem ïa ka nuksa kaba nyngkong uba long u Job. Phi tharai u Job un ym stress ha ka jingim ka jong u? Phi tharai u Job un ym mad ïa kata ka jingpang ha ka jingim ka jong u, kaba ha ka mynsiem ka jong u bad ka tnga ka jong u ka ong, tim noh te me Job U Blei jong me. Ryngkat ka jingpang ha ka jingim jong u, katno ka jingkhuslai ka jong u Job. Hynrei u ïaineh. U ïaineh. To ngin shem ïa ka nuksa ka jong u Job. U Elijah u dei uwei na ki shakri ki jong U Blei uba mad bad uba don bha ïa kane ka jingkhuslai ka jingim ka jong u. U Jonah, U don ïa ka mynsiem jong ka jingpyneh ha ka jingim ka jong u. Bad u khuslai, ba ka jingkhuslai jong u hapoh ka kpoh jong u dohkha u leh kumno? U duwai ha U Blei. Ka jingduwai. U Paul sha ki Philippi lynnong ba 4 dkhot ba 13 u ong, ngi lah kein ban leh kiei kiei baroh lyngba U Khrist uba pynshait bor ïa ka jingim ka jong nga. Bun sien kine ki jingeh ha ka jingim ki wan. Bad kine ki pynjngai noh. Ki jingkhuslai ki pynjngai noh ïa ka jingim jong ngi na U Blei. Don kiba ong mat ïa dep shato, kam mat ïa long. Mo, kata ka sinful nature kaba ngi ong ha ka jingim ka jong ngi. Ka jinglong pop kaba la don ha ka jingim jong ngi, ong mat ïa dep shato. Ngi ïa long la ka long kumne, ym leh. Te hangne ka don ka jingkular na U Trai Jisu. Ka jingkular kaba skhem kaba U Jisu u ong, to wan kein. Wan ha nga, U Jisu u ong. Une u juh U Jisu, u dei u juh U Jisu uba leh shibun ki kam ba haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei. U dei u juh U Jisu uba pynkhiah shibun kiba pang kiba shitom. U dei u juh U Jisu uba beh ki mynsiem bymman. U dei u juh U Jisu ruh uba pynjahjai ïa ka eriong. U dei u juh U Jisu ruh uba pynim wat kiba la ïap. U dei u juh U Jisu uba bsa ïa ki 5000. U dei u juh U Jisu uba ïaid ha ka sla. U dei u juh U Jisu uba pynmihpat u Lasarus na ka jingtep. U pynbit pynbiang ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi. U Jisu u leh ïa ki kam ba dei ma u kein. Ha ka ktien phareng ong u problem solver, lane uta u nongpynkhiah ïa ka jingkhuslai, ka jingstress ha ka jingim ka jong ngi. U long u Alpha u Omega, ym don dawai kaba sngewsih. Katba nga nang wan ha kawei ka miet, ha ka por 10 baje 10 shiteng, nga la mih nangtei na Mawtawar hadien jong ka jingïaseng. Kaba nga ïaid ka lynti ka dei hapdeng khlaw, bad hangtei ha khmat ka la don ka shnong. Bad nga la ïaid kata ka lynti, nga bud ïa kawei ka kali kamai kaba ïaid na khmat jong nga. Bad kata ka kali kamai ka ïaid, ka kynriah kyrsan wut. Nga lyngngoh, nga ruh kynriah kyrsan wut. Hamar ba nga kynriah, don kawei ka briew kaba thiah ha kata ka surok. Ka kup jaiñ, ka tap, ka mawkhlieh, ka thiah ha kata ka surok. Bad kata ka kali kamai ka la sangeh. Bad nga ruh nga la pynsangeh namar nga don, nga ïohi ka long phylla ka rukom thiah, ka por mynmiet 10 baje 10 shiteng. Ka shnong ka dei kham shajan, ka dei ka khlaw. Uta u driver taxi u la mih na kata ka kali. Bad u la leit, bad u la ong, ïa ngi leit peit jia aïu ïa kita ki briew. Ba ngi la leit, la peit, ka dei ka longkmie. La kylli, jia aïu kong? Kane ka longkmie ka ong, ka la ïam, ka la ïam, ka la tap na khmat jong ka, na ka jinglehraiñ jong ka jingim ka la ïam. Ka ong, u shoh u lok ïa nga, u thap na ka khlieh, u kura na ka khlieh, ba nga kylla na ne ngam tip. Kum kine ki jingjia ki jia ha ka jingim ka jong ngi. Bad kine ki jingjia, lehse ngi lah ban ong, ki dei kiei kiei ka bor jong u bymman kaba la teh la khum ïa ka jingkhuslai, ïa ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat. Ka target ka jong u Soitan ha kine ki sngi kiba mynta, lane ngi lah ban ong ka madan thma ka jong u Soitan ka dei ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ka madan thma ka jong u Soitan ka dei ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ba dei hangne ka Jisu u wan ban pynim ïa kita kiba la jot noh. Ym dei tang kata, haba ngi pule shuh shuh ka ktien jong U Blei, haba U Jisu u ïohi kito ki briew kiba thiah, kiba pang, kiba shitom, la ka ktien jong U Blei ka ong, u la sngewsynei na bynta ka jong ki. He had compassion on them, kaba mut u don kata ka mynsiem ban pyrkhat na bynta ka jong ki, ban leh ei ei na ka bynta ka jong ki. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi kane ka bynta. Ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong ba 11, kaba ngi ïohsngew mynne, kaba U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjen ïa phi. Kane ka dei ka invitation. Kine ki bnai ki la wan, ki bnai tlang, kiba nga ngeit skhem don na pdeng ki jong ngi kiba la ïoh ïa ki invitation card, kiba long ki wedding invitation card. Ngi ïoh shibun ki wedding invitation card, lane ki birthday invitation card. Bad kane ka dei ka invitation card ka jong U Jisu Khrist. Mathaios 11:28. To wan. U invite ïa nga ïa phi khot. Bad mano ba khot ïa kane? Ym dei ba khot u nongthoh u Mathaios em. U khot U Jisu. U khot ïa no? Kata ka long ka jingkylli. U khot ïa baroh ba kin wan. Ba ka tarik, ba ka date ka dei lano, ka por ka dei lano. U Jisu u ong to wan mynta. Um shym ong sa wan lashai lane shibit ka jingïaseng arsien, ne shibit ka jingïaseng miet, u ong wan mynta. Ba shuh shuh u ong te ngan pynjem ïa phi. Ban ïoh ïa kane ka invitation ka jong U Jisu, ban reply ïa kane ka invitation jong U Jisu, ka dei beit tang ha nga ha phi ba ngin wan ban ïoh kein ïa kata ka jingjahthait. Haba ngi kren shaphang ka jingjahthait, katba nga dang ïaid lynti bad i kurim jong nga ha kawei ka sngi, ha kine ki taïew kiba la dep, ba ïohi kynsan ïa kawei ka dukan kaba thoh, ba kyrteng jong kata ka dukan ka dei Jahthait. Phi lah ban sngewthuh samrkhie, ynda la ïaid kham ha khmat ka don sa kawei ka dukan kaba thoh sa hangne. Ba kita ki dukan ki dei ki dukan dih kiad. Ki pynpyrkhat. U Soitan u pyrshang ban wanrah te ïa kita ki solution na bynta ka jong ngi. Rung ha kane dukan pynjahthait. Da dep rung ha kane dukan, leit sa ha khmat ka dukan ka kyrteng sa hangne. Da dep sa hangne sa shaei pat Trai. Nga trai phi sngewthuh. Ka pyrthei ka tyrwa shibun. Ka pyrthei ka tyrwa shibun kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi ban lait na ki. Ka supply ki dawai ki dashin na bynta ka jingpyrkhat ka jong ngi. Katno ba la lait na ki. Ym don. Ym don dawai ba la pynkhiah ïa u briew. Ym don jingdih ba pynbuaid ba la pynkhiah ïa u briew. Ym don kiba kum kita. U Jisu u ong, phi kwah ban ïoh jingjahthait? Wan. Ka ktien kaba U Jisu u kren hangne, u kren ïa ki Jiw. Ma ki Jiw ki khuslai bha. Ki Jiw ki khia ka jingim ka jong ki. Ki khia ïa kaei? Namar ki hap ban bud ïa kita ki aiñ ki kanun ki jong u Moses. U Jisu u ïohi ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, u ong, nga ïohi phi ba phi khia ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ba phi hap ban leh shibun kiei kiei. Phi hap ban dep ïa ka aiñ. Ka pynkhuslai ïa ki. Ïoh ba ngam lah ban leh, ïoh ba ngam lah ban pyndep ïa kata ka aiñ ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga. Bad kaba kham sniew shuh shuh nalor kata kine ki Pharisi ki leh kumno? Nalor ka aiñ ka jong u Moses ki ong ki Jiw, phin hap ban leh sa kane, phin hap ban leh sa katai, phin hap ban leh sa kane. Ki nang khia shuh shuh ka jingim ka jong ki. U Jisu u ong, phi leit sha ki phin khia, hynrei to wan seh ha nga. Wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Lehse ha kane ka por ngi lah ban ym khia ka jingmut jingpyrkhat jong ngi na ki aiñ kiba ngi hap ban bat. Kin don kiwei pat ki jingkhia ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingmut jingpyrkhat ka jingim ka jong ngi. U Jisu u ong kumne, dkhot 29. To shim ïa ka lyngkor ka jong nga ha phi. To hikai ruh na nga. Naba nga uba lui lui bad uba rit ka dohnud. Te phin shem kaba jahthait ha ka mynsiem ka jong phi. Phi kwah ban ïoh ïa kata ka jingjahthait kaba shisha? Ym dei ïa kata ka dukan kaba ong jahthait hangne. Hynrei U Jisu u la ai lypa ïa ka jubab. 2000 snem mynta mynjur, u Soitan u pynkylla khongpong ïa ka jingmut ba U Jisu u ong, wan sha nga ngan ai jingjahthait. U Soitan u ong, rung ha kane ka dukan ngan ai jingjahthait ïa phi. U Jisu u ong, to shim ïa ka lyngkor ka jong nga. Shim ïa ka lyngkor ka jong nga. U Jisu u ong ka lyngkor. Ngi ngeit skhem ngi baroh ngi sngewthuh ka lyngkor ka dei kaei, kaba la ju pynkieng ïa kita ki masi mur, la ka long kaba ki pynkieng ïa u masi marwei lane arngut, ki pynkieng ïa ki ba kin lur kin lyngkha. Ki Pharisi ki pynkit ha ki Jiw ïa ki aiñ ki jong u Moses plus sa kiwei pat ki aiñ ki jong ki, ki pynkit ha ki ïa kiba ki khia ha ka jingmut jingpyrkhat. Kim lah ban pyrkhat, ki sheptieng ba ïoh ki bakla ha ka aiñ. Mathaios 23 ka dkhot kaba 4 ka kren ïa kane, naba ki teh ïa ka jingbah kiba khia bad kiba eh ban bah, bad ki buh ha ki tyrpeng ki briew. Hynrei kim mon ban pynkhih ïa ki da ka shynriah kti ki jong ki. Ki pynkit. U Soitan lehse u pynkit ha nga phi ïa ka jingkit kaba khia. Bad u Jisu u ong, nga tip phi kit ïa ka jingkit kaba khia, ko ki para mynsiem. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, to wan kein. Wan ha nga phi baroh, ka invitation, u ong to hikai ruh na nga. Kine ki kyntien ki long ba donkam. U Jisu u ong, hikai na nga. Mynta, ha kine ki sngi kiba mynta, bun ki briew kim hikai shuh na u Jisu. Kim hikai shuh na u Jisu. La mih lei lei sha kine ki technology kiba shyrkhei ha kine ki sngi ba mynta. Ïa u Jisu ki buh sha kyndong namar u Jisu um lah ban hikai ei ka jingim ka jong nga. Kata ka dei kaba sniew, dei kaba sniew. Kaei kaba hikai ngi ha kine ki sngi ba mynta? Ka dei ka YouTube, ka dei ki reels, ki dei ki mastermind, ki AI technology, kine ki hikai ïa nga ïa phi. Ym dei tang ngi kiba heh, wat kiba rit ruh. U Jisu u ong, hikai na nga, um shym ong hikai na kine, hikai na kitai, hikai na nga. Ba u tip, u tip ba kine ki Pharisi kin ym lah ban ai jinghikai ïa ki Jiw ban pynjahthait. U tip ba u Soitan um lah ban pynjahthait ïa ka jingim ka jong ngi. U ong shuh ïa kine ki kyntien, u ong, naba nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud. Nga uba lui lui bad uba rit. Ki Pharisi ki ong, phin hap ban leh beit. Lada phim leh phin shah pynshitom. Ka mut da ka bor. Ki leh da ka bor. Ki ïalam ïa u paidlang jong U Blei. Ïa ba ngi bud ïa u Khrist bad ki aiñ ki jong u Jisu Khrist. Tang ka dei kawei kaba ngi donkam ban leh, u Jisu. To wan bad ban kohnguh tang kata ka biang. Wan bad kohnguh ïa nga, u Jisu u ong. Tang kata. Kine ki ktien kiba khadduh u ong, te phin shem kaba jahthait ha ki mynsiem ki jong phi. Phin shem kaba jahthait ha ki mynsiem ki jong phi. Ka kyntien kaba ai mynsiem shuh shuh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ka shithi kaba nyngkong Petros, ka lynnong kaba 5, kaba 17 ka ong, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Lehse phi lah ban ong, ym don ba lah ban pynjah jingkhuslai ka jingim ka jong nga. Lada phi ailad U Jisu ka jingim ka jong phi, U Jisu u ong, u sumar. U Jisu un sumar ïa ka stress kaba phi don, ïa ka jingkhuslai kaba phi don, ïa ka jingkhia kaba ngi kit, ïa ka jingïaleh ha ka jingim kaba ngi don. Ngi ïohi naduh mynne ki statistic kiba ki briew ki khuslai ka jingim ka jong ki. Kito baroh ki statistic kim wanrah ka solution ïa ki baroh. Namar ki shaniah ha ki doktor, ki shaniah ha ki dawai, ki shaniah ha ka jingsumar. Sa shisien ngan ban ïa kane, ngam shym ong ba ki doktor, ki dawai, ki jingsumar kim donkam, ki long kiba donkam ha ka jingim ka jong ngi. Bad U Jisu u ong, ha kine ki sngi kiba khadduh, to sumar ïa lade na kine kiei kiei baroh ki jingkhuslai jong ka pyrthei. Ym ban shu hut noh ha kine ki jingkhuslai kiba ngi don. Ki jingkhuslai ki dei ki atiar kiba pynthait, kiba pynswai ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Dei na kane ka daw U Jisu u khot, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Balei ngi khia ka jingkit ha ka jingim ka jong ngi? Shibun kiba ngi don ha ka jingïaleh ha ka jingim. Bad tang na ka daw jong ka jingkhuslai ka wanrah ruh ïa ka jingïaleh, ka wanrah ruh ïa ka jingtlot ka jingswai ïa ka jingim bad ka jingim mynsiem ka jong ngi. Kumba ngi ong mynne, haba ngi kylli kumno phi long, shu ïa biang ngi, ngi ïa leit ngi ïa wan, kata ka long positive. Ngi im, ngi leit, ngi wan, ngi shakri ïa U Blei ryngkat bad ka jingïaleh ha ka jingim, da kaba ngi tip skhem ba U Jisu u long ka jubab ha ka jingim ka jong ngi. Ba U Jisu u ong, to wan shim ka lyngkor ka jong nga, ka long kaba sting. Wat shim ka lyngkor ka jong u Soitan, u long u bymman. Teng teng ngi kit ïa ka lyngkor ka jong u bymman ha ka jingim ka jong ngi. Ka khia, ngi ïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi khuslai sah ha ka jingim. Sa katno pat ngi nang bah ïa ki. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïoh ba kumno kumno da ki dohnud jong phi kin sngewkhia da kaba bam lynot, da kaba buaid, da ka jingkhuslai pyrthei, bad ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Ktien ka jong U Blei, U Jisu sa shisien pat ban pynkynmaw, Ka dei ka invitation kaba khraw, dei kaba khraw tam. Ka invitation kaba lehse ngi lah ban ym ïoh ïa ka invitation kum kane, kaba long na U Blei u Trai nga bad phi, U Jisu Khrist. U invite ïa ngi baroh, u khot ïa ngi baroh. Ka sngi bad ka tarik ka dei mynta ka sngi, bad ban reply ïa kata ka dei ba ngin khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Trai, nga don shibun ki jingïaleh, ki jingïaleh shim ma me Trai. Ai bor ba nga lah ban jop ki, Trai, ha ka jingim ka jong nga. U Blei un ïoh ïa ka burom ha ka por. To ngin duwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Ngi ai nguh ko Blei ïa kane ka por, ka khyllipmat ko Blei, kaba ngi ïohsngew ka ktien kaba im ka jong me, kaba kumno ko Trai ngin nang ko Trai ba ngin phai sha me ha ki por baroh jong ka jingïaleh ka jingim ka jong ngi. Ma dei kane ka daw ko Trai kaba long kawei na ki daw kaba ïaleh ha ka jingim jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta ko Trai. Ka pyrthei ka la nang stad ko Blei. Ka dang wanrah shibun ko Trai ka jingnang ka jingstad, ki dawai ki dashin ko Blei. Hynrei Trai, nalor kine baroh ngi kham donkam ïa me ko Blei. Namar ba ngi don ïa me ko Blei, ngi don ka jingkyrmen, ngi don ka jingjahthait ha ka mynsiem ka jong ngi, wat haba ngi dei ban mad ïa ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingkhoslai ka jingim jong ngi Trai. Kyrkhu noh ïa kawei pa kawei ka mynsiem ko Trai kaba donkam ïa me ko Blei. Ai ki ïoh ban shem ka jingjahthait ka mynsiem ka jong ki. Na kiei kiei baroh ko Trai, ka jingïaleh ha ka ïing ka sem, na ka daw jong ki khun ki kti, u kurim jong ki, ka kurim ka jong ki ko Blei, kiba ha ïing kiba ha sem ko Trai, shipara ko Trai, ki hynmen ki para ko Blei, ka jingïaleh ha ka jong ki, ki khun bad kpa ko Trai, ki khun bad ki kmie ko Blei Jisu bakordor. Wai kine baroh ko Trai, kin long noh ko Trai da ka jingpynjem ka jong me ko Trai, da ka jong ki, ai ba ki mynsiem kin mih da ka jingjahthait ko Trai, da ka jingshepkhu. O Trai, da ka jingngeit ha ka kyrteng jong U Trai Jisu, mynta bad la ka